Kedorbar Shnong Nongra hagajan miet jang kakat pra trik risau arajar arhusan kelepelong ya ke Jingthangmombati hamadan football ban Sngewlem na kebenta ke Jingshah Pyniap Heprit Kynrshanbor Kharmudai hagiriu trangsna. Hakini kejan miet di kispangut ki Paidbah nong shong shnong ke nongra bat ki bana marjan shnong ki lawan bani shimenta ha ke Jingthangmombati Sngewlem yau Kynrshanbor Kharmudai. Kemencipin kenmau Heprit Kynrshanbor Khurmudai ulaja kejan mit jang kapratrik risau arjar arpusan bat eka metyap kejang ulalap ke step ke bebut harut ke surak halum rumnong maupat ketenak pulit haduk mentah kampat yok kemi ki badon keti ban shimi kejing imjong Heprit Kynrshanbor Khurmudai. Hakini kejan mit lawan bani shimenta langru ki bahayi ngesem jong Heprit Kynrshanbor Khurmudai kinongkit kam shnong ki dukhat ke Meghalaya State Commission for Protection of Child Right ke MLA kamalki laim kra ke kong ampring ding do bat kiwe. Kenran iwan bandam ki selajat ki bakui ki bekentang ki jongme iban bau ki jing sngongu yeme bamedang ripen em ki kene kemet padi kene ke mensium ke jongi ni aingu eme mema aingi kenika mariang ke bakhuj ke bapengat ning ba kenika jamlian ban nidap da ke jing sngongu khamtam memekren ha ke mensium ke jong ilang iwe bangi kroy ban ino ikam ki jam ke jing ibaro iwan da ke mensium ke basmokia iwan da ke mensium ke basodam ban kin mau e na ke benta ni ukun hep berit ubah kerta badan kena Uladai bentuk no ekamen sim tu kodor ke jonggu. Kaktian jongme ke hikai ni. Maka weru ke sim kanum hap kem ke jingtip ke jongme. Ingat begini ki eke baru ki jahu. Om tanu. Naka bor jong kini kirius niu. Ndai ki eke baru kinjan. Naka jingalam ke jongme. Ada ke jingpenya ke jongme. Idwai kerpam naka menta ke yeng ke jong Kyrshan. Kumjuk nak kebenta kayeng ke jong insafira kini ke atli ki long yeng ki bakodor papo ke shnong ke jongi menang pentingan ya ke download ke mensim ke jongki bagi la ban pediang kini ke jingjah kumbaka long try bagi dua kirpang ru nak kebenta kini ki long elam ki ba e jong kini ke ri ke jongi nadu ki ministers ke police department ke social welfare department ke bede kini ke kam menang ai ke jing start kam ni ke police department bagi na an kemno ya kita badan kiti hakini dijat transnia idwai member shnong gatau I baro kwe men ai ke start irang ba dong baro ya baro kita khot jong shnong bagi nang la akan Pyniap berhenti ya ke shnong di baro kwe kerkuru ke we pa kwe ke long ye long sama po ke shnong bagi nang la bandon ke mensim jong ke jing ye ke jinong ka we nang di skmat kerkuru ngilang we apa ni wan ling ba jong ke janliat ingat apa ni wan de download ke jing baro men kerkui nilang ibe tu boleh try kerkui kini kapor bangsa atau bagi yo bantang yo bomati kumbetak jong ke Jingshah dan kita ini Heprit ingat di program baru akan kapor kenong ki bacok anani shikmat ke Shillong ke jongi kan ma ke Jingshah ke Jingthangmombati ke jongnya slow ke baru akan keteng jongnya lipan amen. Ifilum naik kerki tiba kamera ubah bahab syurah nak dah no dia kemembuk membeti kalau kita ada kinya ya sedia no kita ada kinya ya sedia Chandoroi ada resmi ini surat deh sudah yang lama juga sana ini juga satu apa perlu
Iaka Police Department kalau Krishtom ban wat ya kita kibadan kiti ban wat kita tenrai agak beda bat ke Jingshah Pyniap ini Heprit kendai tang ke jing penpau ho ni ai ku breaker pang yaki kendai hadu mentang ki bhayen ki bhasel ki kme ki kpa ka Shillong ka thang Karbi pat kecak Rio baru kue kam pat hul setia. Yang report bala ai naga Police Department hadu mentang iskul pau kita. Bang ikan tujur sesian naga Police Department hagi Sngewlem jom iba vivek sien. Bang penyok nak kamploi ke hok naga mentang kini ki Heprit insapira ila klano. Imdan syu update jongi. Kendiat pat naga mentah Heprit Kynrshanbor Kharmudai. Dalam ekamet ke jong ikum tu, bat nisong tu bila klat ke patarik jong liu penai. Bat mentah kalayat sposi hadir ke Jingshah. Kawat ni sisai ke Jingthangmombati bila keli ki rang badong ke Jingthangmombati jong ke Police Department. Hendrai ngadan ban mentah kalayat sposi ke dia ke Jingshah i. Kapasusi kalau bahadu mentah laban kem kini ke bedon keti haga Pyniap yau Heprit Kynrshanbor. Nasyudan ban ba ka wei pukui ke sini kalau ke bekordor. Sposi kalayat mentah. Ban ada kadang ya buhun sini. Ni kinong Shillong. Hapo jong ke Shillong. Idang don na pedeng ke Jingshah siir. Ngong ia kata nama ba kita unekan kibale ia kini kekam ke besyirke kidang don apa deng jongi kidang ya dang yeng akan ke Shillong nani wat nagi marcang Shillong bijongi nama kata ngong ba kadang ke jingmah de kikme kikpa mentah kidang Shillong siir ke Shillong siir ban perkat yakni ke Jingshah ini Heprit Kynrshanbor. Apa pas kini ke Jingshah hoat nak kalian i sembut menteri lapan pau ya ke Jingkren jong ke Jing kentu kenpam ya ke kene ki kepam bagi dai ban sumar ban lepek perman fikir lagi jong ki pun kiti. Endrai ni syudan ban pau kum Sngewlem jong ke Shillong ba kalong yen ke jong u Heprit Kynrshan kedi ke long yeng ke bentuk bat uni ukun hep undai ukun badan kime kepang mereka por ke batang red ladai bentuk no ya lagi kime kepang ke jong u nak kata tahu mi kentu ya ke government ya ke sarkar bahkan perkat ontang bahkan syukentu ya ke kime kepang ban sumar ban tek Pyniap lagi jong kipun kiti. Naito kan syong ban perkat kerpangru. Na kerenta kitu kikul kibladu no ikme kipang ki jongki. Hoi kidon kilong yeng kibabiang kibabet kibalak ban syuti bat sumar ya kini kikul. Kendai ka sarkar ka hap ban perkat mai pat. Na kerenta kitu kilong yeng longsel. Kibomla ban Kynrshan ban sumar ya lagi jongki pun kiti. Kinong yalam Shillong ini tu tiap ayat keren di rambak Shillong. Ipanglut kemensir. Bani i bagi kena kibat dangret. Karta jongki kadang de karta ban late school. Henry dangret kila do no ika hok ke jongki kata gini ong ke hok ban kuliah putih the right of education.
dang kena kiladei bantrei dang kena kiladei ban belang namar kata ngakan tu ya ke government lima ke social welfare department bahkan perkat mai ya ke kam bahkan dondu ke budget ke bekerpam nak liang ke government nak kenta gini long yeng long sem gini ki kun hab ki baret kita du no iki ki kepala ki jongki ni pet lima ke news baka don ka Jingshah Pyniap ikitik armut ki kuon jong ikong Kharmudai live way me armut ndai tarik ujun ni i biang sai ka way pat ka Jingshah Pyniap jong i happily nong cloud khat sau tarik jong bunai September pat ni i ya ka Jingshah Pyniap jong i Heprit insapira lingdo mau nai pat menta tang hadian katu kat ni tayo i sai kini ka we ka Jingshah Pyniap ka besyurkai pat kata kelong ka Jingshah Pyniap ya i Heprit Kynrshanbor Kharmudai ang kendiat yang hangtung i sai ketu ka Jingshah lai be ijat pat ka Jingshah Pyniap itu i kentai nang the khu Heprit nang the nari boy abapai shikini ki Jingshah baro ki baja ha kini ka jilla ka juni ni ba ka don ka jingma ka ba krau ha ka ba ap ye kini ka ri bat ye kini ka chat pen rev ka jungi kadan buan ki ek ban kren tang ba ka de ka program ka bangi la pan bai kerpang tang na kumta kini ka kam dengan am kren lut menta ka de tang ka jing pen pau ha pren jungi lang ibe ibe abang apa sya ka census ye ka jing don brio jong kini ka jela jungi ha ka snem arja khatwei at kum ke records ka koi kumba aku pralak menta ka jela ka jongi ada kamakla kan poisa hapo sau pulak bat ngampir kat nungi perkat bae kan ya kat kum ke records ka statement ka bangingi iling ba ke records ka longba kuma lailak ki kena khasi jongi ki yadi drugs lailak sai perkat tarai posia life samhajar tam ki kentai kasi jongi ki di drugs kita kide ki bangi iyo jingkhen nyempat bu jingkhen nyempat yo jingkhen ya ki nong khai ya ki wei pat ki be di drugs bat i kumbang kadon katma kabawan na po na kabanta kani karwi bat kani ka jella ka jongi ngai shirkai idai ka jela ka baret pahitam henrei suki ada ka long kum ni bat ka yaja kum ni kadon ka jingma ka bakrau ka baap ye kini ka ri ka jongi bat i pai shi kini ka ri ye kren om tang ye ka Jingshah Pyniap rei tang ha ka rekos jong mentau snem pni kadon ka Jingshah Thambor ye kentai kadon ka Jingshah leben ye ki kun kena lagi bahaya ki basem kajur shibun ki jaj jing sniu ki bangem la ban jerlut ha kani ka miet chong kani ka por but the boy she say pay kadan ko ke jaka la jutip ka the place of zombies ka jaka ba im kini ki zombies men shwa ba ngape ki zombies nga perkhat ba ki dei tang ha po television but kani ka jaka ka dei hang tia Afghanistan ka has street men ta ka perthai how drugs kajela hang tie ka bo ye gitu kinong di drugs ha ka we ka tanam ka kenja mo kenja krem bat pin pet ye ki ishar khai ka athliu ka dur ka dar oro ka we ki ksoro ki di drugs ha ka de jaka but imam ada kan ne ka jing ya di drugs ka jing kan rai ka jing sliu ka dangai ja ka ni ka ri ka jongi kanam slam shu ka ni ka ri ka jongi dan kelalong kari jong i zombies. Perman maha ya lagi jong ki kun ki kiti ki jong pi. Wat nong ye pun bun kam thamban pet ya ke e ka baja ka long yeng jong ki bai. Teng teng ilai pun bun kam pat palat pan pet ya ke e ka baja ka long yeng jong ki bai. Ye bun kam pan pet ya ki YouTube pan pet ke e ka baja shi ka wei pat ka Shillong. Teng teng kum ki kme ki pa. Ila klet pan pelut ka por ka jongi pan pet ya lagi jong ki kun ki jongi ki long kumno
hikai iki kuan penut por batki hikai iki aga pohar kabadai namara da tentre hikai iki kuan ki jongpi kadon ke jingma ka bakrau bat ke jingma ka lomba kani ka perthai kan si hikai iki wanala hikai kani ka perthai iki ken no hikai iki ke babha kani ka perthai ka bangi em ka long ka basnio kan hikai ang iki ki basnio yo alat banyak keren bat kaktu kan ya ka Jinghong school jong ki kimi ki pang akan ka juk ka bangi ni em nanta idon ki kuan ki batam sneng idon ki kuan ki bom tre ban ko ngo ki kimi ki pang ni kendu e ka tawat halaki jong ki sam ki jongi ni entau te ni kendu e ka bakum kita ki jajing e ngaken tu nomor kata ye pi ki kuan ki para ki hunan i Samla baru jong ka ni Shillong Bapnong kita ki kuan ki bakokmu lagi jong ki kme ki kpa ki jong pi namar ba ki kme ki kpa baru ki ramba aku ki ski kin selek no na kani ka pertai kalau we jong kani ka wi bat ka chat dan riu kadon aga kpi ka jong pi le don akor ya don akor wanra beng ya ka burom jong ka Shillong ka jongi wanra e ka burom na kani ka wi bat ka jella ka jongi kenapa kabakum kini kita Jingshah kinom jashu akan ikarwi kajungi